Ngenya pim ngeja pori kasi jonge kandai penyola ne kandai popra persen kidon tang kishen rang soda ki YouTuber Henry hapo megalia lane pori kasi jonge kimdon ki kanthei balai kane kadai tang ka kam jong kishen rang kajubab kane kamdai ka kam jong kishen rang kadai ru ka kam jong ki kanthei bakila banle kane kamdai shute ka por mandai ba kane kam ka kanthei kamdai banle yakum kine kijat lane kane kamdai ka kam jong ki kanthei waju perkat bit kumta kane kadai ru ka kam jong ki kanthei bakila banle omdai tang ushin rang ubala banle namar kata ka kanthei kadai ban perkat ba kai ka ba ushin rang ula banle phi ki kanthei ro phidei ban ong ba lada ushin rang ula banle ngaro ngadei ban la banle kumta te ha kane ka video ngakwa ban ya kran bat phi ki kanthei yo le se kane kamdei shapang bat ki shinrang ki ba pet ki shinrang yo le se ki la sngodom tamba om le ra ngapan map ya phi namar bang kane ha kane ka video ngakwa abaki kanthei na pori kasi jungi bakin long ki YouTuber hapo YouTube namar ngala pet ngala check habaro ki YouTube ki biya dei bat ki kanthei YouTuber hapo rikasi jungi ki dantang kato kanengut ki YouTuber hapo ka rikasi jungi la na ban ong ka baning kong kato man kabana jawai nata kabar ke Chelsea Gaming nata ki Catalyst nata bakum ta ter ki kanthei YouTuber ki ba dangshu pau prathai hapo rikasi jungi te kane kamdei te tang arlai ngut ki badon ki kanthei hapo rikasi jungi kidon shubun ba te ki kanthei kito kila banle balai phi phimla banle kane nga ong ha phi banga kwa ban aya kita ki tips lene ki jumut na ka benta jong phi ba kane kamdei tang ka kam jong ki shinrang ki kanthei ro kila banle kumta te ha kane ka video ngan pani ya phi bat ngan ai man sim ya phi na ka benta jong phi ki kanthei ba kato katne ki jing ai jung mut junga nganget ba kane kansa kta lane kansa pen kta ya kita ki jung mut ki jung perkhat jong phi banang ne shakmat phin sa ong ngaru ngade banle menta shubo lada phile shopping lene like jungo kai prathei hapo sora lane hakino kino ki jaka phishon ya kador jong phi banang ta phi post hapo ka Facebook nanta phi bo ya kito kador jong phi hapo ka status WhatsApp jong phi te hangto phim le ran ban post ya kato kador jong phi nta phi post ya kador jong phi hapo ka Facebook nanta enda shibet adin shikanta ai kumto phila check hat kanongut kila don ki shinrang lane ki perlok jong phi ki ba klik like ha katoka dor jong phi nanta hadin sai shikanta pat phin sa check sa don samano ba comment hang to don sa kumno ki bru ki ba page ya kato ka post jong pi hapo ka Facebook te hapo YouTube ro lada phi note banle lada phi ong ba kane kamdei ka kam jong ki shinrang kadei ka kam jong ki kanthei ro te hapo YouTube ro kalong kumju hi te ka jing post jong pi tang ba hapo ka YouTube phide ban shna da ki video ho nganget ba ka kanthei khasi hi kabaning kong kadei ka problem jong ki baki le ran kane ka jing le ran jong phi lada phi buri hapo kapla jong phi ya kane ka jing le ran phi le ran baro shilter jing lada phim ngai lada phi sei lane phi brat na ya ka to ka jing le ran jong phi hanote kadon kata ka jing le ran jong phi lada phim ngai shubo mentang ngangat ai kanuk sana ka benta jong phi menshwa por madang shong class 1 hadu class 8 hangne hapo Saint Joseph ngale ran ta phi la wai tang chu wan mano ki bro haying hasam lane hangno ki don ki bro ki ba wan lane khamtame haki jaka pajba ka jing le ran jong ta phi la ya dap sandan hatu ta haden pat endang la poi class 8 class 9 kom to ngala kham he khandian te nanto pat ngami shwa na lengba hapo classroom enda hapo classroom ngan mi hapo assembly
enda ngalami apo assembly ngalami haka pertai. Enda ngalami haka pertai menta ngalami haka universe. Syai kajing le ranjunga kamdon syu kajing le ranjunga. Dapi dakidon kano hapau hajar ngot ki beruro ngam le ranju menta ban keran ban kana. Kata ngala ong lupa kajing le ranjunga kamdon syu yanga. Lada pimnge. Lada pile ran menta pile ran baru asyal terjing im. Lada hibrat menta ya kato kajing le ranjung pimdon syu kato kajing le ran sil terjing im. Te sakane kabaar ngakwa ban ong ba pidei baro hi ubriu udon ya kane kasap. Syubo menta ngangan ong ya pi ngadon bah kasap ban tem DJ. Kidon ro kibriu ki badan kasap ban ruai. Nanta kidon ro kibriu kiba nang ban ya le kai game lane bakum tata. Nanta kidon ro kibriu kiba nang kadon kane kasap ban shot ban put ban tem batkum tata. Haba pidon kasap balete pi buri ya kasap jong pi. Mano banyo iya kasap jong pi lada pi bu hapo krom jintia ya kasap jong pi. Saya ka penmi ya ka ningkong pinsahaban saya kasap jong pi ha rempai ying. Enda bila daban saya kasap jong pi ha ying hasam nang tapat kasap jong pi kan sakiu hakashnong. Enda ka sakiu hakashnong kan sakiu hakadong ka rajong pi. Enda hakadong ka rajong pi haka district. Enda haka district kan salit haka state. Enda haka state kan leit syakari. Enda hakari kan leit syaka pertai. Teh kadon jinge ningkong hi pidei ban sei ya kasap jong pi kato ka ba pi buri ya kasap jong pi. Teman tanga kwa ban ai ke example na ka banta jong pi kan thai ki ba kwa ban long YouTuber hakine ki tayo ki bala adap lane hakine ki singi ki bala adap ngala chak ya ka we ka YouTube channel ka ba kertang Cheryl Reads India dangam bakla te habang apa ya kane ka channel habang visit apo ka channel jong i ngaperkhat ba kane ka channel ka dei na po US nantapat enda ngala chak kham showroom ki video jong i ngalap ba i yathu khana ba email jong i te ngala tip ba kane ka channel ka dei na po kari khasi jong i te ka bas ngau phalapat ba ngalap apo kane ka channel ba ini ikong Cheryl is ngau tanat bahaban pule yakino kino kikot pla tip hi yakino kino kikot haba ila da pule pat in sa yathu khana pat ha ka video in sabatai ba kumno kane ka story kawan nang ta ba kayade bat kumno kane ka story nang ta pat in sa batai hapo ka YouTube nang ta pat in sa penlaj hapo ka YouTube menta idang don hapo ka jing duna kinong page lane kinong subscribe hapo ka channel jongi nang ta ro sa ka we ka example nga kwa ban ai ka YouTube channel cut list lane cut list kum tahi ngasngau pronounce yale sebakla te kini ki kenthai arngot kidan ya kata kasab baki making lane bakishna na kino ki jatiar kibala jot lane kibala bread kishna hakano kano kado la na ban ong kishna haka dur ka ki sopti lane bakum tata ter pila tipi ki tiar kiba omdon kamshu ki reuse pat ya kito ki tiar ban nang capat enda kila davshna ya kito ki jatiar jongki ki sapan like kum ki jingruai lane ki video hapo ka YouTube jongki tenga page bah ngasngo tanat bahaya kane ka channel jongki katlis ro ba idon ya kane ka sap in sapan pau perthaipat ya kane ka sap ka ba idan na capat sakawai ka channel ngala page ka bakertang ka dengan bagla kadai ka Anisha Khasi Vlog te kane ka channel ro ngala page ka jong ikong Anisha ka ba ile ya ka vlog jong i te habang chak ya baro ka video jong ini ikong Anisha nga page baro ka video jong i kadai ka video ka ba i bam ka ba i bam jalane ha ka ba i bam ya kino ki jajing bam i shoot ya ka video nang tapat in sa panlaj apo ke YouTube ini ikong ro idonte ya kasap ba in le ya ka vlog ha ka biya dei ba la na ban ong kata
haka jingbam haka por ba ibam ile ya ka vlog nan dapat insa pelaj hapo ke YouTube. Ini ikong ro ibangas ngopla ha ba idon ya kene ka idea ban shoot ya ki vlog jong i haka por ba i ile bam haka no ka jaka. Te tanggan nga kwa aban ai ki example namar ba ki don shushu shubon ki kente YouTuber sa tangkato kanengut ki ba kile yak kine ki TikTok video lane ki like video lane kino ki judge video ka ba kile kum kito ki judge video e penlaj apo ki YouTube te kanero kadai ka sab jong e ho ba manta yole se pimyo shu ban shoot ya video kum haki TikTok lane ki like te hapo YouTube ro lada pimnge ki dante ki judge video short video ki baki ong hapo ka video phila ban upload hapo ka YouTube channel jongpi te kinero phila te menta la don TikTok hapo YouTube ro kumju lada pi dan ya ka channel YouTube dan tetang kat ne ki tips ki bang ko aban ai na ka benta jumpi ki kenthei ba kumno ba pin la ban le ban long ya ki YouTuber ka ban kong ba kane kam dei ka kam jum ki shinrang ka dei ka kam jum ki kenthei ro na tapat ka ba ar ka dei ba pidei ban tip ya ka sap ka ba pidan lane pidei ban tip ya kata ka sap ka phong ka ba pidan nang tapat phim dei ban buri ya ka to ka sap ka ba pidan pin sa dei ban penmi ha ka prathei nang tapat ka babut ka dei ba phim dei ban le ran phim dei ban don kane ka jing le ran happy pidei ban bret na ya kane ka jing le ran jong pi nang kong hoi ngate baba pi sedang ya ka YouTube channel pen sahaban shoot ya ki video nanta pen sahaban krana ki jaka pat ba na sabat kum tar hoi ngate kata ka jing le ran jong pi to ai kan le ran ha ka to ka sen ka baneng kong ha ka to ka sen ka baneng kong pi le ran ha ka sen ba ar kampen duna kdiat ka to ka jing le ran jong pi ha ka balai kdiat kala kham duna ha ka ba sau marshiteng kala ja ka to ka jing le ran jong pi ha ka ba sandro nyo pra khandai spo kala ja ka to jing le ran jong pi खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया hoi ngate bom dei tang usun rang ubdan ya kata kasap ka phong ka talan ban ban i pai ba ka kan thei ru ka don ya kata kasap kidan ki jat kin thei ki ba don ya kasap ban khap snyo ban le make up nang ta ban ro jing dro nang ta ban design ya ki riam nang ta bat kom ta tar ki don bun ba kini ki sap ki phong ki ba ki thek kin thei ki la ban le te kaning kwa banong ye phi ye le se phi don jing e ban shoot ye kita ki judge video la menta ha ka ba pi sedang te phila ban sedang ning kong da ki vlog jong phi te shubo haba pi sedang ye le se phim patla ban le ya kum kini ki judge video te ka ba kham sok bat ka ba kham easy kaning kwa ban a jung mod ye phi ba phila ban sedang da ka vlog ha ka YouTube channel jong phi te kane ka vlog ro ki don bun judge ba ki judge vlog ki ba phi hab banjit ki don ki lifestyle vlog nang ta ki travel vlog nang ta bat kom ta tar ki judge don ki judge vlog menta haba phi shed jing shed ha camera shed nang ne phi le kom ta ha ka to ka sngi phila ban shoot ye ki to ki judge vlog ki ba ya dei bat menta sngi pin le cha e menta sngi pin le trai kam ayu hayeng nang ta menta sngi phile kum ta phile trai halum shalom shawa bat kum ta phila ban shoot ya ki vlog kum ki ne ki judge vlog ki ong ki lifestyle vlog ki ba phi shoot ha ki ying ki sam lane ba kum ta ha ki snong ki thau jong phi ba ki ne ki travel vlog par ki de ki vlog ki ba pin sa ha ban shoot ba phi like jong ka ai prathai ya ki sora mosun ram jawai bat kom ta haba phi like shabar ka snong ka thau jong phi pin sa ha ban shoot ek video jong phi ki ba ki phi ha ka por ba phi like travel ha ka to ka vlog jong phi ka ba kham sok e kata ho man ka sngi phimyo ban like travel man ka sngi ta phimyo ngam nge ta phila ban shoot ek video jong phi da ki lifestyle vlog jong phi man ta sngi shubo ngai ka nuksa man ta shpo ba je phin le shabang hang to pin sa ring ya ka video jong phi hadin kat to khat ar ba je pin sa bamja ring ya ka vlog jong phi hadin live je pin sa pan khoi plau yeng ba kum ta ring ya ki vlog jong phi ha ka to ka banta kum kitaro kum kine ki judge vlog
pi kamai da ki pau million ngut ki view ki subscribe da kini ki vlog jong pi haba phile ya ki vlog hapo ka YouTube kishin rang kin saya pi kin saya ler haba kishin rang ki page ya ka video jong pi baro ki ba ang ktin sudah haba pi ki kentai phile ya ka vlog dan kino ki judge video hapo ka YouTube tetang karne ka video jongi kala kod yo la se kane ka video jongi kania ramna ka benta jong pi ki kentai yo la se ho kane kam don ngangam kamai daki likes ki view ba komentator ter nga kamai da kane ka video pan ai jengmut ya pi bania ramna ka benta jong pi yo la se baro ki bro ki ba page ki number ki ba page ha kane ka video ngamla bania rap yo la se kimdon ki jengmut ki yade bat kane tambah ngangai skam ba iwe ibreu insa don hi ban ba kane ka video junga kan sapan kata ya iwe ikentai ba in long YouTuber tek tang kane ngakwa ba ngala sngo komen ba don tang iwe ro kala pen sngo komen ya nga ba ngala bania rap ya iwe ibro leng ba da kane ka video junga yo le se baro ki bro ki ba peja kane ka video kim sngo bang la ne kim sngo day ba kane ka topic yo le se iwete insa sngo day hi dangam bakla insa comment insa like ya kane ka video tela da pidang sport mai ha kane ka channel jongi jongphi production te sngo bahasa subscribe ya kane ka channel jongi ro khanang bangi dang kyu shusho ya kane ka channel jongi hapo ka YouTube pananta lada fisngo tana de kane ka video sngo bahasa I thumbs up ya kane ka video pananta sa share ya ki wiki YouTuber lane ki parlog jongpi haki WhatsApp lane ki Facebook ro phila ban share ya kane ka video bananta ro sngo bahasa comment lada dan ki judge video ki ba phim pat shai lane ki ba pi kwa ban yo jingtip ngin sala ban ngin sakloi ban yarap na ka banta jongpi detang kane ka video jongi kala kon ngin saya kendu ka we ka video kuble shubun ya pi ba phila pe ya kane ka video jonga